Kador bar shnong maut num menta kasngi khat khandai tarik rempang hapadeng kajing shongkun kalapan ha perdano ya kajing rakhe dap shispa snem kajing yat lenti jong ka shnong nadu balas dang long shnong nadu usnem khat khandai spa arpu sau hathem ribhoi district ya kani kajing rakhe rasdang nadu ki benai ki bala let ta kabapan long de kajing ale kai bat kajing ya ko papher bat menta kasngi la yo pan ha perdano ya kani kajing rakhe hamadan ya le kai jong ka shnong maut num ya kani kajing lang penkut lawan bansakhi lang do MLA ko Umsning constituency Dr Celestine Lingdo ko mukongsan rengkat kajing dan lang Deputy Commissioner Ribhoi Abhilash Baranwal ko musumbut kongsan ladan lang ru urang basnong ke mautonom ba bat hok nong mali lemat kiwe kiri urang ba pala syakot ngobha ha kani kasngi kedor barsnong mautonom kala yo ruban pelat pat ba ya kathup sa kan mau jang kasnong ka bakan thup ya ki jingat lenti bat ki jingja ki badan jingya dei bat kasnong nadu balaseng hadu mentah ya kani ka thup sa jeng kan mau la plat pat ba ru MLA ko Umsning udisi ka Ribhoi urang ba snong lambat kiri urang ba ki bala syakot ngobha Shushu hakasngi penkut ya kani ka jeng rakhe dap shispa snam kador bar snong kala penkut buram ru ya shibun ngut ki samla kirang ba bat kilong kumi ki bala le bah ha ka jeng em jongki la kalong ha ka em lang sa lang ka puli puthi bat ha ki wei pat ki benta jong ka em lang sa lang ki bala kentiu ya kan nam bat ka buram jong ka snong hi parok away bat ki program ki baper ban rakhe ya ka jingdap shispa snem jong ka shnong ke jong pi kat bangarang shong mene hang tu ban sngap i ki jingkren bat ki jingai awards ki baper imat ngaro ngadang tip menda ka sngi balai ba ka shnong mautunum ka kerteng mautunum namar ba kila ai hapo kadur ya ulum mautunum imat day une kadur jemu kalongkum katunum lese kadai kata ba kasinong kayo ya ka kerteng mau tunum ngis ngo sarong banyoi ya ki achievements ki ba per ki ba ki nongsong sinong kilala ban le mentala dangi ekran ya ki kamram ki ba mangi ngidai ban le baro ngitip ya kai ke bangi dai ban le ki kena school ki dai ban pule bha banyo ka result nakut snam unong rep udai ban rep bha banyo ka jingot ka bha kinong yalam shnong ke ban tre sitom bakan biai baik ke shnong UMLA ru ha ban tre sitom banyo ka roy ka par na ka banta ka constituency ka ba maumi kmat Tehan rei kata kam dei kamat kabang akwa bani keren hang dei mata sengi. Kabang akwa bani keren bat pi menta ka sengi nalor ka jing ai kublei ya ka jing dap si spa snem kalong. Tongin pai biang ya ka kata ka balong basic. Kabadon kam ka jing im ka jongi. Hakapor balakha yangi lakha equal. Sem kare no banong une solong doktor une lakha banong lawyer yo une lakha banong pastor yo une lakha banong ramas nong em baro yangi lakha kaju
Ka jingkeli ka mami mentah kalong tanggane ke. Balai pat don ki balong MCS. Balai gidon ki balong doktor. Balai gidon ki balong pulit. Balai don nong di drugs. Balai don nong di buat. Kini baro kidei kibangi ngijit hakalenti yak jong kajing im kejongi. Ngias dang marengkat. Kaktin pareng gaong. The choices we make determine what we become. Kano kebangi jit na kabanta kalenti yak hakajing im kejongi. Katakan sa saindur ngilong ki ay. Ngin klak no ya kata ke achievements ke jongi. Ngin kin mau ya kane ka basic nganong keno. Ngin kin mau ya kane ke kentin ke babaro ke bajah ke jingim ke jongi kadai ka jingjit ke jongi. Urang bak senong ula jit badai ban lek kemen. Dai ban lek burom ya ki balayo achievements. Kasinong gathaw kala jit ban menjuru banyak snokti. Day na takadaw ngi baro ngi alum hakane gelumpum. Tekum UMLA ujong pi ngaru ngala jit ban ong. Maria job hau arpor fulai ngadai ban pendep ya kaying dorbar mau tunum. Ngala jit bakan dep ngila ya tre rengkat bat kaying dorbar kaladep. Ngaru ngalajit banong bahaka kentoy hapo mau tunum ka bompat yok surok rong. Day ban peniok surok rong. Kajing tre kadang yak syai-syai. Balai kajing tre ka yak namar ngalajit badai ban le ya kata. Irambak sinong meni ilaong kendet tak. Watla impat poi hakane ke celebration. Ilanang pa ya ki jingdon kam. Ngatarai ki pai ba menemen mit kila yo i ba ki surok snong kila kham thaba kendiat. Dei ma dei rama. Kaye ka